pdiang subhai pi baro syakani jing syakri jongi hakani por lyngba kani ko online service haka kerteng try bu nong pdim jingi u Jesus Christ kani kasngi Blei galong kasngi ka bakarpang habakum ka Balang hapo jong ka KGP assembly ngira khe kani kasngi kum ka youth Sunday wat ka team jong kani ka youth Sunday mentaus nem kalong ha ka perthai Henry jong ka perthai ka bangila ban syam nago gospel Yohanes la nong bakhanyo dakhot ka bakhat sao te ashwa bangin sedang ni jing syakri jongi hani ka por tungi li phai shu Blei ha ka jing doi ko pa jingi baham neng ngai ngo atrai ka ni ka por ma ai ngi bakum ki khun ki jong me yo ya ka ni ka lat ban mani ban syakri ban rai ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhut ki jong me atrai ngi wan ha ka ni ka por ban IT ya ka ni ka jing syakri ki jongi hai santi bakhut ki jong me ngi garpat atrai men pen kentang khoj ya ka ni ka jing syakri jongi ha ka ni ka por ya lam atrai do men se mu jong me ai bak ege ka program bangin pendap ha ka ni ka por kan long bai nam ta ka buram ki jong me bat ki barok ki bayo sngo bat ki bayu I ya ka ni ka jing syakri ki ni amat ki jing Kyrkhu ki bahatam ki jong me na kini baro ni pan ka teng Jesus Christ amen te ashwa bangan khot I Mr. Hari Bansan dakhar iban ai ki jing pulis dang bandwai ni roi lang na ka kajurai ka ba laispa nyu pusau na ka bathamai ba laispa prapo na ka berim telor sngewbha perthai Jisu jonga dakhat lut ki jingiaid Jisu jonga ka perthai shong basa perthai klau bakansha tang Jisu ba shisha Jisu jonga pro likely dakhat ka jurai ka ba laispa nyu pusau na bathamai ba laispa prapo na ka berim Lord, sngewbha perthai Jisu jonga dakhat lut ki jingiaid Jisu jonga ka perthai shong basa perthai klauba kensha tang Jisu ba shisha Jisu jonga wat pong men sim jonga Jisu jonga why no ki jing sngewbha perthai kelang ki ma perthai banjon jing jong ki lengkon kim pen dam jing lanon Jisu jonga ku Blei ri jing posnil Jisu jonga dam no ki jing bhabril ba riam yangan baro bangalait ki long ki jingbi you Jisu tingajin Jisu jonga Ashwa bingin pai shu Blei haka jingdoi ngan puli na ki arbanta na khtin ka bukhot ka jong ka beningkong kalong na ka shithi beningkong u Yohanes u ba u apostle
kalun ka basau dekat iwe hadu sau bat ka baar kalong na ka gospel u Yohanes kalun ka bakhanyo dekat khat sau hadu ka pra kiba ongkum ne ko haba yet wat nget yakimen sim baro and rito pen tenju yet yakita kimen sim la kalong ne em na ublei na ba shibun ki nong yathu lupa balam ler kila let no shaka perthai dakane phi ithu ya utau men sim ublei kamen sim baro ka bapla ya Jesus Christ ba ulawan hakado kalong na ublei bat kamen sim baro ka bampla ya Jesus kamlong na ublei te kane kalong kata kamen sim jong uta unong yale persha ya Christ Shapang kabapi la yosngo bakawan bat mentaken kaladon lupa ha kaperthai mapi pilong na ublei ko kon hab te pi la job thiau ya kita na ba ulong uba kham khrau uba hapi banya uba ha kaperthai ya kata kaktin jongme ngala IT haki kata kaperthai te kala shon yaki na ba kimlong na ka jong kaperthai kumba nga ngamlong na ka jong kaperthai ngam duai ba men shimno yaki na kata kaperthai henrei men sumar yaki na ubaman kimlong na kajong kaperthai kumba nga ngamlong na kajong kaperthai to pen kentang yaki nda ka jingshisha ka ktien jongme kalong ka jingshisha kumba mela pha yanga shaka perthai kumta ngaru la ngala pha yaki shaka perthai tunya phai long shuble ga jingdoi kokpa jingi babneng kumne pasisien ni wan hakmat kislajat ki bakhoi ki bakentang ki jongme kan try man pendon buram ki kerteng ki bakrau ko jongme namar me melong blei halor ki baro me melong blei nadu ki pameneng kong hadu ki bomjukun ha ni wan ban ai ngoru kumju kan try menta ki baro ki bamlale ka jing jongi iwe pi iwe ha me pendap penbiang ki jingdon kam ki jongi baman la kasngi but mem shim la e no kan try ki Lynti ya jongi but me la ker la dai ni na ki jing sneu jong ka perthai na shibon kan try ki jing penshoi kan try ki bawan ban persyang ban le don bor halor ka jing em jongi iwe pi iwe gadi ka por try ngadwai ban ai ngo nam ta kan kasngi ka bakarpang na banta jongi khon samla kan try jong ka balang ka youth Sunday kan try bingi yo ban yele kaman kum ki khon samla kan try ha ka teng ka jong me ha kum ki khon samla jong ka balang kan try ngilong ki bala Kyrkhu kan try namar me melong Blei badap de ki jing isne ki jing ai ba hadu kan ka khlep mat ka bamanta bangilong kumni kum bangilong kan try de na ka jing it ba ka jong me kan try ha ni wan banduai kan try namar Ishania hame ublei uba em halor ki baro khamtam hakum kini ki sngi ki por kiba kiba kum kajalla hi baro ko we can try ya kan du ya kan jing haba kan ka pandemic kan try kala sar hi ya ka perthai hi baro ko we but kan ka ri ka jilla ka ri ba ke jongi ru kala shakta kan try nrengi ai ngo kan try ba kini ki jing sitam kini ki jing bang ngi kan du akum kini ki sngi ba menta kan try kimshim laja kham ka jingtip ko chome reme melong Blei ubadan halor kini ki baro ban metep biang kan try ikini ki jingja ban pendap ki bal tho tin ko jong me kan try khnang ba ki wei ki bampat yosngo tin ko jong me kan try ki bampat ithu ya me kan try kin yu ba kini ki wanja kan try dei da ka jingtip ko jong me kan try ha ni duai ni ka por man ni sne ban don kat kan try ba kan ka balang hi baro ko wei kan try ki rimnget menisnei ban yarap iki ka jing im jung ki paman la ka sngi amar kan try ki sngi ki por ki pamenta ki long ki ba shibon kan try haba wei pa wei breu try kan du ki jing ndreka ktien ka jong me ka ai bor kan try ki ka penchat bor yaki lembau men sem u jong me u baju don kat bat ngi haman ka sngi jong ka jing im ka jongi kan try amar me hi kan try melakular ba haba men let no kan try men pa pat yu wei nong yarap but hadu kan ka por menta kan try ki jingkular ki jong me ki long ki bashisha bat ki baskem ban ngadwai ni ka por men isnei ban don kat kan try but ki nong yalam jong ka ri ka jongi but ki doctors ki nurses kan try ki baidan benta ban ile persha yu ni khunyang jingpang ban ai ki jing sumar iktu ki bala shakta kan try hauni jingpang COVID-19 but kum jur ngadwai kan try nam ta ki tu ki bala shakta kan try directly but indirectly how ni khunyang jingpang COVID-19 can try men ri men dai ki can try men ai ki
ya ke jingsuk hapo ka men sim ke jom ki ken trai bat kham tam e ban ai ki ke jingkhia ka bakan jam men sim ning kong e ken trai bat la da long ka mon ka jom me ken trai man ai ru ken kunju e ke jingkhia ka bakan jado ken trai ha ni duai men isne ban dan kat bat ka balang hang pohkseh man dan kat bat ki balang akan ka ri ke jongi ber ka pratai hi barok away man dan kat bat ki nong yalam jong ki balang bapher ha ki missionaries haki mission field ki jong ki ken try man penshat bori ki man ai ki ken try ka men sem ka jingslur bakin la ken try ban long shisha ki ta ki sakhi ki jong me haki tu ki chaka baki ki don ken try bat kum ju ru yangi ki badan haki balang ki bapher man ai boring i binang la ken try ban ai jing ai ngu jongi ken try ban long ken try ki jing Kyrkhu na menta jong kitu ki missionary ki badan ki tu ki chaka ber kham tam e ken try bakan long shibanta ban panyar ki hima ka jome ken try adwai ni ka por ni snake ken try ban penchat boring ni bau men sim jome ken try kham tam e hapadang ki jing tlot ki jongi ken try ha ngi jule shibon ki e ken try ban penso si ye me ken try re wanum thau ken try ki penchat bor yingi ken try du men sim u jome begin long shisha ki ta ki sakhi ki jome akanu ka jaka bangi ni don begin long kita ki khun ki jome ki ba e ban shakri ban pendon buram me aki por baro ken try isne bandon rangkat hukum ju baru shakri u jome u ban ai ka khubor ban sam hapreng jongi ken try upai lang jome ken try penchat bor ye u do men sim u jome baki e baro ki bami na ka ktien ka shintur ko jong u ken try ken long ki jing men toy na menta jongi iwe piwe kan long ka bor ba ken try na benta ki riung ken try ki basngap ye kani ka service ha kani ka sngi ken try bar ngadwai ba men map ki pop ki rangkang jongi baro kum ju ken try wanum thau ken try ki jing du na jongi nam ta kini ki baro apan ha ka kerteng ke jong try bol nong penim jongi Jesus Christ Nazareth na rup menta shidu ki bapam ju kotru amen menta ngin yo ban lum no ki je aingo ha ni kapor bat kat bangi dang lum ki je aingo ki jongi halayeng ngan karpat ya i Daphisabetki bat ki parlok i jongi in ai ka special number jongi
silki kenyu jingmayan ka Kyrkhu abo jong Nongbo jong da jing shep ting ki yang kem lai ban gren shu I try me day shabu ai ayu mande ya naman ka jong me kilet shaka shnong kumpu adyar jong ati men lo asol balay me ben shit am ben yanga me te pa memla ban pendu ya ka pa asol balay me ben shit am ben yanga do yang join no menta madon kon no ya mi upo asol balay me ben shit am ben yanga me te pa memla ban pendu ya ka ba asol balay me ben shit am ben yanga do yang join no menta madon kon no ya mi upo do yang join no menta madon kon no ya mi upo Tuing ni lit Blei ha ke Jingiaid. Kok pa ji baham ning ai ngo atrai ke ni kapor ke jing don kat ke jong me bat ngi kar pa me nai don kat bat ngi ke ni jing shakri ke jong ni ha ni kapor bat atrai wan atrai hakmat ke jong me ke atrai ban Wanrah ini jing ai barit I jong ni ha me atrai bat ngi kar pa atrai men pen kentang khoj ini jing ai jong ni bat pendokam bor ba namta ka buram ke jong me Kyrkhu ya barok ibla no syakani ke jing ai nam taka kam ke jome Kyrkhu ya baro ki bakan mau ya ka kam ke jome ke jing duai Kyrkhu ka balang ke jome nani baro ni pan teng Jesus Christ amen matang in yo no ya ka kubor na ka tin jom Blei bat ni smo komen mengidon hapdeng jungi I Reverend Arki Khongsdam iba na ka balang lightkor iba in charge jong ka nongdaneng ha lightkor I lakloi ban shim ka benta ka jong I bat ngi pdiang supha ya pi pastor sha kani ka jing shakri jong I ha kani ka por bat hashwa bangin yo sngo ke ibu Blei don kat bon keren ngi hapring jong I lang baro ani ka por ka karpat ya praise and worship kan yalam ngi katu kat ni teli ki jing rai pen heaven same Kalong kasi ba kemen yang ikum kihon samla Kerega Sunday ka ba kerpang yang kihon samla bingi yo menyerki yang ni youth Sunday kum tang khot lang bingi shim menta kum ki samla ka tin jong Blei ka ong le kemen pi ku samla ka kentu yang bingi de man le kemen ka ba gineng ka ba ka por jangi kadang sha yang bingi le kemen kum tang khot bingi rwai de ka jingkmen ngini ro yu Blei de ki sur jing rwai kan long shibanta ka jing pen kre ka donun ka jongi shwabing ya so yu Blei un kren na pring jongi kum ta ko ip pen ai ka por ka jong pi so Blei shipor ngin ai ka donun so Blei ngin rwai pen ro upol wong rwai dala ka donun rwai dala ka jing shampang Nongwei shemen sim wang men sim jong ati roi try Blei jong yu long bakhra kum ta ab ka men sim jong a jong pi ngin roi try Blei jong yu long bakhra
Geleng saldo Kabur jom di kapal Mensip jom Toya roya utrai Milong bakrau Milong bakrau Mensip jom Toya roya utrai Milong bakrau Milong Habagaya lyngba kilau balau san ngasto jingpa snog yang kisin budi naklerulung ngai kintiki madan ngasto nuki jingbeler basto si rai Linsip jonga toya roya utrai Bilong bakrau Bilong bakrau Linsip jonga toya roya utrai Bilong bakrau Bilong Habahu Blei Yukulun Benut Banpa Gani Banshel Hanglut Ngamla Minta Hakadikna Jingkylla Jonga Ubah Usha Uyab Ban Belai Harian Gamin Sidon Linsip jonga toya roya utrai Bilong bakrau Bilong bakrau Linsip jonga toya roya utrai Bilong bakrau Bilong bakrau Anda utrai Wan ha peng jing
kemen Sharon Shanenga Wat Laslem Dann Ha Ninga La Shem Dan Jisu Bala Ben Ho Iaka Nen Sin Jonga Jingmen Bakram Jisu Mea Hana Jisu Jingjamat Ngalawan Yami Musim Ngaklen Ben Manjing Jong Xiêm lên đêm đang muốn Giêsu ba la bên ngôi Iaka lên xin dòng ngài Jing im Jingmen Bakram Giêsu Để tăng hami ko trai Jesus be mengi amat ki Kyrkhu ki jingi ka basisha ko trai hilong ki Samla ki batlot ki beran shibon ki jingduna ka perthai ka bakum kani bon ko trai ki perlok Samla ki jongi ki beran hapdeng jong ka jingale ka jingim ka jongki lah ka bamyo kam lah ka kanono ka benta ko trai ibgidon ki umat ki jao trai Raimendan dekat kumi kita ki perlok Samla ki jongi trai ki jing ruaya ro ki jongi watsha bagian susah lani ka cholong tang ki pendap rekom ko trai ken dalong sisa kita ke kalau ka benci benta bagian angu ime ko trai
Kalau si benta ben mau hingi ko try pamelong ublei wa krao pamelong tang mami ko try bingila ban ma gi jinghun hakamen sim ko jungi ya rap hingi ko try ben ko bor mami ro men sim jungi we piwe kamta bi kito gi papet igri ka program igri ka service ko jungi ko try lyngba ka YouTube channel ko try jisbi ki we kit ma gi Kyrkhu ya rab yang iru ko try ingin play ke kerteng ke jong hano ke bentak ba me bo ingi ko try shime ke jingem me ke por pedang sa jong ni ke jing shakri jing in Jesus ni ban amen. Ini ke por shab ngin ja chaprang tungin phai shu Blei ke jing duai Blei ku pa jing ba beneng idap ke jing sngongu bat ke jing sngo komen ke bakrau Bahapadeng kini ke kelam COVID-19 ke belas pensangek shipor ingi bengin syakri yame hagi ying ke bakentang ke jame dan rengi sngongu ime atrai bame play kini ke lat lengba kini ke online service ngiyo kini ke lat pan yelek kemen ban syakri ban rakhi ya kini ke tayo ke bakerpang jong ki Khongsdam ke youth week bat ke youth Sunday trai be it be isne amar kata bangi don ke bakum kini ke por ban syashkoru ika khubor ngaktian ke jame Ngana duai men isne penteli ki dok not ki jing mut ki jing perkhat jangi shipor baga ketien ke jame kan yo jaka ke jing em ke jangi bangin la ban imru kat bakum ke jing hikai ke ketien ke jame Kyrkhu lo jong syakri barit ya bemilai ben pendiang ke ni ke por pendon kami u kan Blei baga khobor ke man sami nak syentur ke jang u kan lo ke jing Kyrkhu yang iwai pi iwai kerana atroy ngin syashkor namar melong mame u Blei hi haga kerteng Jesus Christ ngi duai amen. I chairman ibai lambat penyat ya kenika jingiaseng haka bukum kenika por bat ki nongkit kam jong ka jingiasengsamla baru kum jo ipi baro ki Khongsdam jong ka Balang Presbyterian Pohkseh ki bapet ya kenika video ai ku Blei ipi ka kerteng jong tribe nong pen imba it jong yu Jesus Christ ningko nga pan pau ki jing sngo ko bakrau yu Blei ubala play kenika lat nakam da jong ikum ki bangai kerpang nakam da jong ikum ki Khongsdam Bahapadeng kini ke kelam COVID-19 ke bala pensangek yang i shipor ban syakri ban mane ya Blei te henrai ngi sngo kemenpat baki bor ke jong boman kimla satia ban khanglat jangi ban rakhe ban lek kemen ya kini ke tayo ke bakerpang jong ki Khongsdam bat kumning yo kini ke lat ban rakhe kini ke tayo ban syashkoru ya ke jing puson ne ke ketien bakut ja Blei ha kini ke sngi ke bakerpang Ai ku Blei baru arngot ki pastor in charge jong ka Balang pastor link score bakum jori pastor umwi ngai ku Blei ka executive committee jong ka jingiasengsamla ka balakan maun penjok bentalem hanga barang ngait scam bu Blei don ka khubor ling bau syakri barid ujang u ha ka bakum kani ka sngi ka bakerpang ngashim ru namar kata ini ka lat bar ka kabu ban ai ku Blei youth week but youth Sunday ya pi iwai ki Khongsdam jong ka Balang Presbyterian Pohkseh kum juru ya barok ki bapet ya kani ka video bat ki bashashkor ya kene khubor bat ka jingduai jonga ka long ba Blei nei Kyrkhu ya baro ki Khongsdam ba ngin nang la ban im ka jingim Kristan ka bai dai dor bat ka jing hikai ka tin jong Blei da ka pensyong nong remru ya ka jingim ka jong pi bat kene ka team ba ka KJP assembly kalabu ha kene ka snem arja arpo hoi ka team ba ka jingiasengsamla KJP assembly kalabu na ka snem kalong ka team ka basngau tanat ka team ka badai por bha bat ka bayadai om tang bat ka jingim jong ki samla Kristan henry ka bayadai bat ka jingim Kristan hi salonsar baro bat ka team kum mangili tip lang ka team ka ong ha ka perthai henry om jong ka perthai kum tu ngai ki babon hi ngili asngoi ka jingkran team ki na ki YouTube channel ki baper jong ki jingiasengsamla jong ki Balang ki baper oi ka ni ka por na kalian jong nganam keren isu spangani ka team dan ringa ko banyalami ke jimut ke jing perkhat ke jangi halor ka wei ka panglen ka wei ka topik ka bangangalabu ka pang ka boong ki samla Kristan ki ba Wanrah ya ka Jingkylla ha ka Nongwei ki samla Kristan ki ba Wanrah ya ka Jingkylla ha ka Nongwei ya ka bang lapen syong nong rem na ka kitab Daniel kalan nong ka baningkong dekat ke balai bat ke bakhandai ki para bangai bagi para samla ba elar pi puli nga ketien ja Blei pensem baga Bible ge thu hangi baga por ga jingsen shar jong uni usim jehu yakim usim jong ki Juda lawan hier thma uni usim jong ka Babylon usim ba krau usim ba klanbor
usim Nebuchadnezzar. But uni ula Kyrkhu ke Jerusalem hibaro kawai. But laong kaktin jang Blei bala ringbrau ya baro kini ki nong Juda sha kari Babylon. Kabari kari ke bom ngej Blei, kabari kari ke bom ngej ha Blei jang ki Israel, kabari kari ke bajelai bha ha ke jingiamane ya ki Blei thau. Hadian kata usia mula hukum ya uni aspenas ubolong urangba jang ki yunok. Ula hukum ya pan walam na ki khun Israel ki bada ka judge siem ki samla ki bahabriu ki bomdon ka jing thodak ki samla ki start ki don bud ki sian ha ka jing tip bat ki nangru ban yeng hakmat ka yeng usim bat lada pipuli tin jo Blei pin shem ba uni usim Nebuchadnezzar ula hukum lightly ki ai ya uni rangba yunok ka baningkong wong nagam tagini ki samla ka baningkong ka bapidi ban lek kalong hikai haki ya ka jing start hikai haki ka jing start nang ta ka baar ong unim hikai haki ya ka ktien khaldi lada nang ya ka ktien suk ban ya kren ban ya communicate kalau rukum ta unim Nebuchadnezzar ong ya uni rangba yunok hikai haki ka ktien khaldi ka balong ka ktien ka bakinong Babylon ki kren bat ka balai penbiang haki ya ka jing bam sim ka bamut na ka wan ka ju ka quality ka wan ka ba uni usim udi da kaju kawan airu igini ki samla kaju ka jingbam sim kiju ki jat jingbam ki bo sim ubam airu da kiju ki jat jingbam nakam da gini ki samla kini ki long ki jingbata jong sim Nebuchadnezzar ya aspenas urangba ki yunok kum tala jit yo Daniel yo bala penkerteng u Belteshazzar nang tala jit ya u Hanania yo bala penkerteng u Shadrach ya u Mishael yo bala penkerteng u Meshach bat yu asaria yu bala penkelai ka kerteng jong show Abednego ten reong ka Bible ka record ka pra jong ka lendong ka baningkong henry u Daniel ula thmu la ka donot ba unom pentngit je ladi de ka jingbam sim lemni da ka wan hangning i ka jingslor ka jong Daniel udon ha ka ri Nongwei ka ri ka bomngai yu Blei ba im udon ha ka ni ka ri Babylon kum umrau ubomdon ya ka hok lani ubomdon ya ka hok ban pan lani bandawa iruem umdon hakata ka position lani ka status ka baula bandawa ban pan ban ong bandiman manong aing ka ni bat aing ka tai henry uni u Daniel udon hakari Nongwei kum umrau ka kamram jong uhi kalong ba unchu ko ngu bet kat ka bakiki ong maki henry ka ai ka mangisem kalong uni Maria sedang usaki ya Blei lengba ka jinglong jingem ka jang hakaba usumar khut ya ka jong kamet bat ya ka jingem ka jong namar Blei nama bala hikai la panhe pensan yu ban shepting ya Blei kum ta ula kernga ban shimenta na ki jimbam sim ya ki ba uni urangba yunok ula terwa ki hau ka Bible ka ong to hikai yu khna ka Lynti ka ba udai ban lej teu nam kenria na ka wat anda bola temen bat ngi sakiru ya kata ka jingem ka jong Daniel wat la ulalong samla ha ka kerta ka jang wat la udon ha ka Nongwei ha ka ba anam don manur ban bishar na marudang ulalong kum umrau la da ule ikanu no kamru anam don satya manu ban bishar na marha ka ne ka por ulong kum umrau pat udon ha ka Nongwei henry kai ka bangi shem galong une na marli kaya ban sheptiang ya Blei kum ta ubat scam usumar bat uyai kan mau kan diang ya kiti jinghikai ban shepting ya Blei ubaim wat laula shakhang bat mana ba omdei ban manila ne ban kerpa de kiwe ki Blei lat no na ka kerteng jong sim Darius balada syami kinu ki ba pen kenya ni ka an ha po lai posngi ka jing penchita me ki kalong an brat ya ki hakram kising lada syam ya kinu ki bapen khen ya kani ka an ka bala soy kat kum ka hukum jang ki mit bet ki Persia ka bathi kana hi kalong an bread ya ki hakrem jang ki sing henry uni mari yo jing tip bala soy ka hukum ula ya lech la ka jang ka yeng ula shong ula dem kho siu ula play ka jing khang yet kum ba ujule ula duai ba ula ai ngo ya Blei ba ula yai duai ha Blei lai sin shisngi kum ba ujule u Daniel hangning yo i Wanrah ya ki Jingkylla wat la udon ha ka Nongwei henry kani kam shimla khanglat yo ban Wanrah ya ka Jingkylla bat kani ka Jingkylla ka ba Daniel Wanrah kam long satya da ka ba usia lap phang Blei jang
Henry kani ka Jingkylla ka Wanrah, ka wan lyngba ka jingim jinglong jong ka bala pelong wat yu sim Darius. Ban itu ya Blei jong Daniel. Ban Daniel ma ka jingim jinglong jong ula Wanrah ya ka Jingkylla na ka jingsha berngem ban mani Blei sya uput kat haduk ba sim Darius dala dihi. Ubu ya ka hukum ha ka ri Babylon ka ri ka ba mani Blei tau. Ka ri ka ba mngait Blei. Lyngba ka jingim jong uway ubriu ba shepting ya Blei. Lyngba ka jingim jong uway Kristan uba shisha. Kala penlong ya usim jong kari Babylon ka bakrau pan bu ya ka hukum ka bangila pan syam ka kitab Daniel kala nong ka banriu khot ka baar penriu bat ka baar penyo. Ha ka usim Darius uang ngabu ya ka hukum. Bah ka jing sensyar ka hima jong abaro kibriu ken kenyo. Bat ken shepting hakmat Blei jong Daniel. Namar ma ulong Blei ubaim bat ubane jiunom bat ke hima jang anam penjot no bat ka jing sensyar jang kane hadu ka bakut ula pelat baru penim upenlong ikidak khla bat iki jing pelah ka beneng bat ha ka kendau ubala penim ya Daniel naga bor kising ong usim Darius kumno ni usim ubam ngai Blei untip syapang uta Blei jong Daniel lemda dai ba Daniel hi ula penpau ya kata lyngba ka jinglong jingim ka jong ko ki para samla jong ka Balang Presbyterian Pohkseh ka Jingkylla yang apa japi ngani janmit kalong hatu ka jingim ka bangi em man la ka sngi ka la ni em pan penlong yak ngi yak ibriu bakin itu ya uni Blei ubangi ngi syakri. Hatu ka jinglong jingim ka jongi ka baman la ka sngi kala ne man penlong ya kibriu bakin itu ya ne Blei ubangi syakri. Ka tim yut sandi arja arpau ka ong ha ka perthai henry om jong ka perthai ki para samla bat ki para bangit bait kum bangi atip kum ka balang pidon ya ka lingkhat rail ne ka mission field ka bayar bha baraba kum ukon lane kum ka khon jong ka balang let's see pin meet na ka Balang Presbyterian Pohkseh ban let tray ha ka tiga lingkhat tray lane ha ka tiga mission field jong ka balang kata kampen long satya ya pi utraish nong kata kampen long satya ya pi utraish nong lane kata kampen kelas satya ya ka permanent residential address ke jong pi kalong ru kum ta Blei ubo ingi ha ka ka perthai ban long ki co-workers lane ki para baya tray lembar Blei Sngap ka ketin ja Blei ka shithi baning kong Paul sikinong koren lanong balai khot bakhandai u apostol Paul wong bangilong ki para baya tray lembar Blei ngilong ki para baya tray lem baru Blei kabumut anda ha bola dep ka kam ngi hap anik phai no selagi jong gi ki sam gi jongi kanika perthai kanika mission field kaba Blei ula pha yang apa je pi bangin tray wat langi don ha kanika perthai hen ringim dei pat na kanika perthai ngi hap banik phai selagi jong gi ki sam gi jongi kaba dei ka permanent address ke jongi kanika perthai kadi tang ka present address jongi kum ki bangai hen ka permanent address hi ka dei ha ka hima ki beneng dei nomor kata ka daung yo bo Nongwei shaman sim wong ngadon ka yeng shong ne ha beneng kam pernai ya kasngi sha lendat kilo kum ki banget kum ki khon ke jong Blei ngi hap bandit phai cho ka jaka shong ga jaka sa ka bare ka jaka shong ne jiunom jongi kum ki banget ladang ila trei bha ladang ila minot ha ka kam ka Blei la pha ingi ka bainong ka bangingin yo kalong ngi yo sngewbha Blei ong hangi tu khilet shiga jinkman ukan rat jong me tu khilet shiga jinkman ukan rat jong me henry ladang im trei smart ya kata kam ka bala shania ka bala banshat hangi ka bainong ka banginyo hi kalong nginyo snow ki kentin ki kentin bitar ki ba Blei Ukraine ha ka ba unong yangi to bread no ti to shakri bomentoy shaka ba dom bat ka ba kam jungai hang ta anlong ka ba linyar bat ka ba kum dak bnya o snow shirkai ki para samla ladang yo ka ba kum kata ka bainong Namar kata ko ki para samla kali ala dia kani gasngi ka ai ka ba phi phinle ka ai ka ba phi philale na ka ma Blei ka ai ka ba phi philale
Nakam ta Blei haduk kani ka sngi ka menta. Kan mau pi don hak a mission field but pin hap lek ban ai jing kane hakmat Blei. But ka bainong ka bakumno ka bamanga ban pingin yo ka syong ka kam ka bamangi tray. Nakam ta Blei. Oi kum ki khun samla Blei ahingi ki sap ki baper. Don hoi kam da don kam than bangin penak telit ban nang ban kren ban yalap ban tuk khana kam da don kam than bangin penak telit ban nang ban duai kam da don kam than bangin don ite ka sap bangin ruai bangin tem bangin put bangin siau mudor la dang nganang ban yalap nganang ban ruai nganang ban tem henrol la ka jinglong jonga kam long ka nuksa na kam da jong kiwei kam mut long leno lut kita barok kisap ki banganga don Henry lesila da pipim don sap. Henry pishong pishu wanja seng pilit pai no sheyeng. Pim don sap Henry pishu pet ye kiwei. Henry la pidon hayeng. Pat leba ka jinglong jong pi kapan kelai ki khot jong ka yeng. Lesi kelem ka jinglong jong pi kapan kelai ki perlok ki perjor ki jong pi. Haki jaga tre haki jaga kta haki jaga puli puti ki jong pi. Kata kalong jingkemen ka bakrau nakem da ki angel happening. Kum mangalaong Daniel Shadrach Meshach Abednego kini kim shem la yalap kum juru Joseph shem don ha ka Bible shem la tho ka Bible bakini kile banyalap shepang uni Blei jongki kini shem la tho ka Bible bakini ki nong tem ki nong put shem la tho ka Bible bakini ki long ki nong roi handrai kini leng baga jingim ka bahok leng baga jingim ka basngur leng baga jingim ka bakhut ka penlong yu Darius ban itu yu Blei jong kini ki samla Hebrew. Lengba ka jingim ka bakuan ka penlong yu paro. Bon itu yu Blei jong u Joseph. Kadan ko igi itu khana shapang kini ki riu shlur ha almo. Ha ka sedem khat pras pak lai pun riu. Ha ka jingele jong kini ki almo ban yo ban yakun ban yo ya ka jinglai lut ani ka independence. Ha ka santri umat sedem khat pras pak lai pun riu. U Colonel Travis Ushem ka ka situation ni ka jinglong jingman ka baki ki don hapdeng ka jingdo jingkermen. Nomor baro ki sipai ki bon manyakun ban yele persya ban yo ka independence baro ki layap sa astang khndiat he. Kum ta uni Colonel Travis uyo bakata ka jinglong jingman kata ka situation ka bamau ringkat lembat kat tu ka ngut ki sipai ki don. Ka long ka ba ido jingkermen. Kum ta ulum ya baro ki sipai ka sngi sajan steng sngi boruong ikini kentien we must die. Our business is not to make a fruitless effort to save our lives but to choose the manner of a death. Ong ni Colonel Travis ngi haban yap ka kamram jong i kamde banyak sa leno ai ban penim yangi henreng ngi haban jet ya ka jingyap ka kumnung i kwa ban yap. Uni Colonel hakarta ka barang arpun riu snem uy itang lai tali ki ai ka baning kong ka bakila ban le kalong kila ban shu surrender mat e ka jing sha penyap ki nang shun tip ka jing sha penyap ka bakum no ka bar yo bakila ban ya persang ban yo pet no na ka ti jong ki nang shun ka balai yo bakila man shu shong ha ka jakari kata ka jakari ka baki ki don bat ban yale persai kinu ki nongshun ki buan bantur persai ki henry ka bakut jong kini baro hi ong Colonel kari ka jingyap ne marom don jingkermen shu kum tau ni Colonel Travis ka ka ule ka long la sei ka white lam ka jong ula sei ka white lam bat suki jai ula tan ha ka madan bat ula pro ye ulan ha ka jaka ka baki ki yeng ka balong ka jaka kti la prot yo lain baruang mentang akwa babaro kiba kwa ban syong bat ngahang ni bat kiban bat baro kiba kwa ban syong bat ngahang ni bat banyap kinwan jam sa silang jang uni ulain markum tahi lawan uway usipai baru ang Colonel nakloy banyap na kamna kari banyo ay kajingnay loy kumta labut sa kiway ter kumta ban jam sa silang jong taulain ban don ringkat lani ban support yaw ta Colonel Travis henry don tang uway gerteng jang ulang Louis Moses Rose uni ula pettu ka pormen mit baru laj em na ka kti jong kiti nong shun imat le se nomor ba udan marway ka kham jinjar ban yo ban
Parang ngani ke jingia thup ha ka step jong kan ru trik umach ki sipai jong ka senta ana kila yo ban rung sapo jong ka jakar tingen ka badon kini ki sipai baru tau Colonel Travis bat baro ki bajam sa siliang jong utau lain kila syak penyap lut baro ki bajam sa siliang jong utau lain ringkat baru Colonel Travis kila syak penyap lut hang tai para banget be ki para samla jong ka Balang Presbyterian Pohkseh Pale si adon ki wei ki samla na ki wei ki balang dan ne ki wei ki kenhon jong ka balang ki ba pet ye ka video nga kwa ban yathu ipi ka por ba kom ki Kristan hi ngi im ha ka por ba ya ulain la pro ha ka khando ba ngi ha ban jit ha ka nu ka liang ngi kwa bandon ngi ha ban jit ha ka nu ka liang phi kwa bandon kadi ka thim ba ka jingiasengsamla ki GP assembly kala bu Nagam nagni usne marjar po kalong kum ulain ubala pro hagani kasngi bat ka bakhot ru yangi bangin jit se kanu kaliang phi bat manga ngi kwa bandon ndai ka jingia per kalong la phi jit bandon se kaliang ka jang utrai ngenam yap da lele ru em ngenam yap da lele ru em landa ngi kut ching mut scam ban yai ne hadu ka bakut haga jingiaid ka jongi ha Jesus Christ mo try Jesus Christ la krenshai aga buong batang kita ki bayai ne ha do ka bakut kita ki ban yo la im hendra le pijit bandon hi bat ka perthai ka bakut jong pi kan long kan jingyap ha ka met bat ha ka mensim bat ka permanent address jong piru kan long ringkat bat usim jong ka jingdom usaitan bat kata ka long hadujak Ngimla ban len bangila im kis ngi haga baki ai ke barok kle lut la ya kle lut barok bat perthai bat kan jaman sim la ya kle lut kibriu ki hapan jid bat ban kan tai dalade kanu ka ba idai bat kanu ka bam idai Daniel ringkat baki langut ki samla Hebrew wala ki don ha ka ri Nongwei Henry kim pen kala satya ya ka jingim ka jongki kim shimla im kum kar kom im jong ki nong Babylon Kim shimla im kum karkom im jong kinong Egypt. U Joseph kum shimla im kum kinong Egypt. But kini kim shimla lek ban mane ya ki Blei thao jong kinong Babylon lane jong kinong Egypt. Henry ki bat scam bat ki rikendong ya kata ke jingiaid ke jong ki. Ki ai shep ting ya u Blei ba im. Bat ka ba kham sngutanat kelong ki Wanrah ya ke Jingkylla ha kata ke Nongwei. Lyngba ka jingim jinglong babaha jengki kila long ka nuksa ka babaha bat ka baim ha ka ri ka bam itu bat ka bam ngai ha u Blei ya long ro kum ta na kam da jong ha jong pi im ha ka ni ka sngi ha ka ba ka perthai hi ka ro kom im ka ro kom perkhat jong ki bri ho ka ni ka sngi kala seriem thik kum kinong Babylon Karukom im, karukom yahat, karukom yang, karukom perkhat jeng ikibriu. Kalong tek kum kinong Egypt. Hendrai kan mau. Lyngba ka jing im jing long babaha jeng iwei piwei. La kalong haying, la kalong habar. Ka Wanrah kan Wanrah ya ka Jingkylla ka bakrau. La kalong ha ka balang, la kalong ha ka imlang salang, la kalong ha snong hatau, la kalong ha ka sanhi masima. Ba ki wei ki bentang ki ba pher jong ka jing im jangai. Don sibun ki samla Kristan ki ba pen seriem melade bat kani ka perthai naduk ka rukom im ka lifestyle jongki ka ktien ka thlit ka bam ka di Henry ngap usyakri jong Blei apostol Paul wong bat tuat pen seriem pi melade bat kani ka perthai bat tuat pen seriem pi yalade bat kani ka perthai Pale ka daw hi kalong pawat langi don ha kani ka perthai Henry ngimlong pat jong kani ka perthai Upol uang haga siti sa kinong Pilipi, uang baga jinglong trash nong jongi, kalong habneng. Kumta ka ni ka perthai ka ni tang ka Nongwei. Bat ngiwan sa ka ni ka perthai, kum ki para baya trailem, bat u Blei. Omday ki para baya trailem, bat ka ni ka perthai. Bon ki samla Kristan ki sngewbha bakla. Ki perkhat pa ki dai ki world school workers lani ki para ba ya trailem bat kan ka perthai dei na marta ka daw ki babon ki perthu bot ya ka rukom im ya ka lifestyle jong ka perthai Henry ko ki para samla a khot ya pi hagri ka por a khot ya pi kan ka chanmit
Kani ka kubor ka khot yang ilang baro kinong sngap. Bakum ki para bay trilem ki jong Blei. Ka kam ka bala benchat hanga barapi. Ka dawa yangi pangin Wanrah ya ka Jingkylla. Ha kani ka perthai. Ban pen bahapat ya kani ka perthai ka Blei ulat thau. Ban pen bahapat ya ki saudong ka saukon. Ban pen bahapat ya ka mariang. Ban pen bahapat ya ki imlang salang. Ban pen bahapat ya ka shnong ka thau. Bat ikiwai ki bentau. Kadon ko ka quotations ka baong. If you want to see the change, be the change. Lada pi kwa banyo i ka Jingkylla pi hapan sedang naladi. Pi kwa banyo i ka Jingkylla ya ka Kyrkhu ka jingsuba ha ka mariang ni hapan sedang naladi da ka bangin sange no ya ka berat plastik pathar jongi. Pi kwa banyo i ka Jingkylla haying hasem pi hapan sedang naladi banlong ka Jingkylla banlong ka nuksa. Pikwa banyo i ka Jingkylla kani ka perthai. Pihap ban sedang syua naladi. Baraba pilala banlong ka nuksa babha. Nagamna jengkiwai. Lyngba ka jinglong jingim ka jangpi. Hangta habang ngindet pai shalaying. Nginyo sngewbha ki kentien ki bau trai Jesu Kristus nong. Baha meu syakri uba baha bat bangai. Mila minot hakiba kendian. Ngan bu ya me hakiba bon. To kilai. Syaka jinkmen uken rat jong me. Blei nyarap. Nakam ta jongi iwei pi wei. Pangin sngau tho ya kani ka jingshisha. Baka kamram ka jongi ka long ban Wanrah ya ka Jingkylla ha kani ka ri Nongwei. Ban penkala ya kani ka perthai ka bala jot. Lyngba ka jingim jinglong ka jongi. Komba ki di Samla Hebrew baru Joseph kilale ha ka ri Nongwei. Ublen Kyrkhu nakam ta ka buram jong o. Amen. Kublai sibon pastor ya ka kubor ka babha pila pensengau hangilang baro mat ngangait skem lalong ka Kyrkhu ya baro ki blai sngau ya kubor ha ni ka por bat to Blei udang Kyrkhu pi pastor undang pendong kami pi shosho nam ta ka buram ka jong u ngila pois ka bawai jong ka syakri jong i ha ni ka por bat ningkong ngai ka Kyrkhu Blei ya baro ki blai sim benta nadu bala pulis dang badwai special number ya kibla ring ya kini ka video ha kini ka por ye pastor bla ka khubar ka jong i bad yang ilang baro ngin yami na kani ka jing syakri jong i ne por da jing Kyrkhu ki bahatam ka jong Blei nya pun kut ya kani ka jing syakri jong i ne ka por in yarwai lang da ka jirwai ka ban riu spa arpu pra na ka patmai balai spa san na ka berim to yalam trai babha yangi ki khon samla ki nongpop bala rem bad baswai lyngba jingiaid baro tang hame ngin sno lamingi shaburam jomet try baro likely get hot ke jingroi ka bandrius ba ar prana ka thamai ndrius pa san na ka berim pat hadien kini nan sagarpad i pastor in palaj ni da ka Kyrkhu penwai Uyalam try babha yang iki khun samla kinong pom balarem bat baswai lyngba jing ebaro tang hami angin snow lam yangi shaburam jong mitrai Lynti jing ya jongi dap jing sliu bajer se trai bai shami mentangi pai jing mabang trim ki ab jing dong ya ngi katam lam yani shaburam jong mitrai anda jing trelawai nin yoshang bat mitrai jing suk jing kemen ngin shem ru kerhai hakari
nai long mami ka jing shai lam yani shaburon jong metrai từng nhà hoài hay cái bố ai nọ trong cái jing shakri cái jingiamane ablei tu pelai ini ke jing Kyrkhu ke bahatam ta ka bawe ke jingiaid ke badap biang ke badap kerhai ke jong trai banong penem jing Jesus Christ bela kieu halor ke ding pna ban syayap na kem dagi pop ke jongi ke jingiaid ke mamayan ke bapela ke batut na ke ket jing isnai ke jong blei bu kupa lembat ke jingiaselok ke batiang ke bapentingen bat ke pensat bor jong men sim bukoi tu gini ke jing Kyrkhu jong ini lai ke bolong wei blei ke nyes chong sa rengkat lembat ngi iwei pi wei ke lo rengkat lem kerpang bat ke balang hang ni pohkseh lembat barok ki bangit ki besyakri me kerpang bar ki Khongsdam ki jamai ki berani ke ri ke leng jong ni ke perthai na du menta hadu hala kerta amen.